Don shibun ki kynhun kiba la wan na kawei kawei ka constituency. Ngan ong ïa phi, don lei kawei ka constituency kaba la palat haduh 20 ngut kita ki kyrtong kiba pan tiket. Kane ka la pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat, kane ngin hap ban husiar bha. Kiba ïaleh na ka NPP, kiba ïaleh na ka Congress, kiba ïaleh na ka PDF, kiba ïaleh na ka UDP, kiba ïaleh na Congress, mynta ki wan pan tiket na ka VPP, ko ki paidbah. Te phi sngewthuh balei ka long kumta, namar ka lyer kaba khlaiñ ka beh ha ka ri ka jong ngi. Ki paidbah kim kwah shuh ïano ïano, ki la kwah beit ïa u Prah. Te dei namar kata ka daw, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngin hap long kiba stad, ngin hap long kiba sian. Bad nga la pynpaw ïa ki katto katne ngut kiba wan ban ïakynduh ïa nga ha ïing. Nga la ong, peit, lada phi wan pan tiket beit, lada phi wan sha ka Voice of the People Party tang ban ïoh tiket, nga tharai kan bha ba phin wan sha ka Voice of the People Party. Namar kan ym don ka guarantee ba ngin ai tiket beit ïa phi ba wan pan tiket na ïing. Kaei kaba ngi ngin leh mynta shuwa ka long ngin pynkhlaiñ ïa ka party. Ngi la thung, ngi la don ïa ka Central Executive Committee, ngi la thung ïa ki organizing secretary ki jong ngi. Bad mynta ka party kan leit nyngkong eh ban pynkhlaiñ ïa ka party. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ngin ym pat ïakren candidate mynta, hynrei ngin leit sha kylleng ka ri ban pynkhlaiñ shuwa ïa ka party. Bad ngi da kwah ba baroh ki ban pynïasoh bad ngi ka Voice of the People Party kin da sngewthuh shai balei ki pynïasoh bad ngi. Kin da tip ïa ka nongrim ka jong ngi, ki dei ban tip ïa ka thong ka jong ngi, bad ki dei ban tip ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Lym kumta ngin ym lah ruh ban shu pdiang lut ïa baroh ban shu ïasoh. Namar kaei kaba ngi tieng ka long ki kynhun kiba pher bapher mynta kin wan ban ïasoh bad ngi. Bad ynda ki la ïasoh, hadien saw san bnai kin pan tiket, ynda ym ïoh kin sa mih biang kum ka kynhun. Ïa kaba kum kata ngim kwah, ko ki paidbah. Dei ne ym dei ne paidbah? Namar kata daw, haba phi kwah ban rung ha ka Voice of the People Party, rung da ka nongrim ba phin long ki shipai, ki shipai kiba kohnguh sneng ïa ka jingpynïaid jong ngi ki nongïalam. Rung kum ki shipai kiban pynkhlaiñ ïa ka party, bad ka party kan sa bishar napdeng kita ki shipai, napdeng kita ki nongtrei, kiei kiba don ka jingthmu ban ïakhun ïa ka election. La ka long ka MDC, la ka long ka MP, ngin sa pynshong nongrim ha ka rukom kaba biang. Mynta kane nga la kren bria, nga la ong ba namar ba la bun palat ki nongpan tiket, imat kan sa poi ka por ba ngi hap ban khalai nusip. O, kato ka la pynkulmar ïa kiba bun, don ruh kiba la sngewsih. Kam mut ba ngin pynkhalai nusip ïa baroh kito ki 20 ngut kiba pan tiket. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai. Kam mut ba ngin thoh kyrteng ïa kito ki 20 ngut kiba apply ïa ka tiket, ngin pynïakhru hapdeng jong ki, em. Lada don 20 ngut, ka party kan